Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke jingduk kamla setia ban khanglat yo ubreu ubabo hakamat ye kathong ban thom ye kirai dam khnang ban kinjo shaki clear jong kanam kane kala jiaru ka jingim jong usamla alasman shangdiar ubala arpulai snem karta ukhon jong uba welding man jerwa nagasnong pot jaut war kabadan hopo upurusam jong ka Southwest Khasi Hills district Usamla Alasman, Uday Ubadang Pule ye ka Bachelor of Arts 6th semester, Menta Hasngaps Aim College. Une Usamla ulayo aban Bteng biang ye ka Jingpule hadin ba ulasange Shipor, nakadaw ka Jing Banjong ka Jingduk, ha ka bakikime ki pa kimla asyo ban Kershan, ba undang pendep yakane ka Jingpule. Henry hapadeng ka Jingling a mensim, Une Usamla ulayo lat ban Bteng biang ye ka Jingpule ka Jong U, da ka Jingkershan Jingïarap Jong U President ka Hill Farmers Union uba Commander Shangpeliang ubala kaloy ban a Jingïarap da ki kot pule ringkat bat ka song pisa. Dan nagling jungi kum ka Hills Farmers Union kamtam ngim da ong ik ni ki bayo bakwat dan ri ki baduna ha ka yo ka kwat ka government kadi ban le ya kata ka sorbe ki bahap ka family ka bakumno le say ka ban long BPL la ne terkom kadi ban consider ban I free education hadu ka degree level ngim kwa baki khna ki terang sisya ban le school tang namar bakim yo ban siu by class tang namar bakim yo ban thit kwat ki hap ya ka ban sangya no e Jingpule namar ka gift ka bakum ki mi ki pangila ban ai ki khon the best gift that any parent can give to our children is education. Te ladang imla banai ki education ke ipat ngin ai. Lada pi ai yo kun. Ele se wat silak arlak. San polak ru. Lada umbiang ka jabing ulaban. Kalaban lut no bisa. Nri lada pi ai yo kun da ke education. Ka pule puthi babiang enam laban tu yo. Da pi pelat ha kanu ka jekaro. Laba udon ke jinang jistat ulaban im. Teriklam ke jinang jingstat kan syukut no le se tang hikikam bela. Nah, takadaw education kalong ka badon kamha ka government kadiban consider ban ai free education ye ki khun jungi ki nongrem khamtam kiba dunaha kayo ka kwat nga chem jinjar chunga sem o ban pule puthi te hakaliang ka pule puthi ndai nga kwa ban pule ban pendep ye jong pule bat ka we nga kwa ban pule ka loyar le ten rai ha chunga sem ji chem jinjar ji aduk ji aye re long Cila rete ya meiwa onan jong pawa banyak yang banyak ya teh tadau ngacu da de bula teh ongala de ban pule loyar nadu bangala ja kelas 12 ten rei la riban ayah tinga chu di teng no ya KPA tingap teng KPA mentang ala ya le ya ka 6 semester te ya ka 4 semester wa nga phatit kon hausa na marbu ngas nyau chem jenjar te sa pentit kon no dansar Namar bu nong thit perlajong wangas nyaw la arite bunga thit mereka 6 semester ikon bunga la thit te tawang ong dade bula de pekan ke be ongan keren ngan pensil thu ya mai ban ngan wat i lat Jingïarap bangan pendep ya kataka ayah ka bunga terang ya ban pendep ya kataka loyar te bunga kwa ban pule dengan IT ye kini ki kwat honi usamla bat rengkat bat i bisa kendiat nang binyo ya kaban inyo ye kaban pendon kam bat khamtam in ya ban pule ya ban exam bat khamtam ibai sha phnet so ba fin ei namta jong